Hello paralok, kumno phi ïa long? Phi ïa shait phi ïa khlaiñ bha ne? Tang ban shait ban khlaiñ, ale wan phi syntiew noh bad nga ki syntiew kiba bun. Ka dor ruh kaba bit. Te lada phi kwah sa contact ïa nga, sa inbox de. Ngan sa ïathuh ïa phi ïa ka dor ïa ka jaka. Te ngan pyni ïa phi kitei hangtei kine ruh. Kiba itynnad ne ïoh lehse phim itynnad ruh. Sa ijit hi phi kiba itynnad na pdeng kine. Te ki don ki ding ruh. Kine ki ding, kine hapoh ïing peit. Wow, kine hapoh ïing lei kiba itynnad suda. Kine peit kitai hangtai ruh. Te une uwei, une ba long sheh ruh itynnad ha. Te une uba long pur shu buh da u ding utu la pur hi hangtu long kum ka sla. Itynnad ha kine ruh. Te lada phi kwah sa contact ïa nga, une uwei u rong saw pat de. Utu ruh itynnad, kitei ki sla hangtei ruh. Tangba ki sla te tharai la bun, kine ruh ki don ki syntiew kiba itynnad ha. Tangba kine ki don kiba phuh, ki don ki bym phuh, ki shu long aïu ha ka khra kumtu, shu long heh kumtu. Shu itynnad tang tu ki jingheh. Kine ruh ki sla. Kine ruh kiwei ki jait. Kine ruh don kiba phuh, don kiba shu long tang ki sla suda kumtu, tangba ki don pat de ha la ka jong ka jingitynnad. Te kine kiwei ruh phin da peit. Te ki don hi ha la ki jong ki jong ki jingitynnad. Uwei u syntiew u don ha la ka jong ka jingitynnad, sa uwei pat u don ha la ka jong ka jingitynnad. Te lada phi kwah sa wan peit hangne, ka don hangne. Ngan shu ïathuh noh ïa ka jaka. Ka jaka ka dei hangne hapoh Pyndeng Lawar. Hostel Mohormon. Ka don ka ïing hangtu. Te mano mano ba kwah sa leit hangtu. Sa kylli hi ïa ka dor, sa kylli peit hi ki syntiew. Phi i mon ïa kino. Kine ruh ki bun, kine kiba long shiah. Itynnad ha kine, phin da buh u khra ba heh lei itynnad ha. Te sa jied hi ma phi nangtu, lada phi itynnad. Sa leit hi hangtei hapoh Pyndeng Lawar, ka don hangtei hapoh Pyndeng Lawar. Shuwa ban poi Pyndeng Lawar. Ka jaka. Ka jan. Kam jaka re. Te kiba kwah sa leit hangtu.